blay long ka buram ki kambula le lukhun ulapha bayangi uee ni priang sungob hai phi baro shakani ka program ka kerpang ka revival Sunday paring ai khublay ru epi pi way haka kerteng jong tribe nong pedim jungi u Jesus Christ ka kerteng ka palang halor ki kerteng baro par ka kerteng ka ba ai ka jingkermen ka jingim ka jingi ka ba man la ka sngi kani ka sngi ka de ka por bangin pentamai ki men sim ki jungi pan plate ki dono ki jungi pan ai bo men sim ba khu jong trai un trai hapo jungi jakum mangi pen kre ki men sim ki jungi ngini osngoi ka way ka jingrai ka kerpang na ki karngi sisters but to ai bi ki dono ki jungi ki long ki jaka bo sumbai na ka ktien ka jong play un yo ban shangne ha ka dono ka jungi habing yo osngoi ka khubor ka jong play lingbao shakri ka jong u Irreverend P.W. Makado Irreverend Makado idei na ka balang Presbyterian put umba idei ru ibain long in charge of Umsao district Umsao Presbytery but minta shitam naru usnam arajar arpusan hadu usnam arajar arpupra ibat ru kum pastor on revival joka KGP synod sepni do ublay un yolot yakapuram Hai Shami ma ben pha ya u men si ri bai pan na bneng tu yar sa shi si ting jing pen tham mai da ka bor ka ba phla ching jem nút tuan hiat ta ri bai ban sa shi sin pa a tuan ban hiat da bor ba phla em wa cha hanging in sakla she sin pa kakamba bakrau ni kwa ban yo i bai ba an kya ya kari e kari bai ba tuan be shari jongi kakamba bakrau ni kwa ban yo i ka im lang sa lang akat ni ka jot ka pra la tap lup yangi da ki jing thala bai ban sa shi sin pa a tuan ban ya da bor ba phla em wa cha hanging in sakla ban thamai sa shi sin pa kakamba bakrau ni kwa ban yo i
siya hangingin sakma Ben kamay sa shisin pa kakamba bakraw migwa banyo ibay ba Pengkya yang kari Ribay ba Pengkya yang kari Kabaningkong nga ai ka jingo bat ka burom yaw blay wala penla ya nga banwan ban pendap ia ka ni ka program ia ka ba ka good news to be kala penbat bangan Quran ia ka khubor jong ka revival Sunday jong ka ni ka snam ar fusan nga ai ka jing khublay ya baro kinong penya bat ki staff jong ka good news to be bat kerpang ya phi baro ki lok bat ki parawangai ki ba ki bom sham la benut lani ki bom sham la tingkai la jong ka por ka bakhodor jong phi ban yai shashkor ya ki khubor lengba ka good news to be kumbala shanya hanga ban kran lingkot ya ka khubor jong ka revival Sunday jong ka ni ka snam Haswa ya ka bangin light siya ka ni ka khubor akwa bangin tip nado menolas dang ya ka revival Sunday ya ka revival Sunday la menjur nado ka jeseng sinot ka beningkong ka balalong ha ka balang Presbyterian mau keruan ha ka snam ar hajar lai hang ni la menjur bandon no kawai ka sngi ublay lane ka sngi utrai ka ba kerpang na ka benta ka revival but on khot yaka ka revival Sunday balayakut bakan long ubnai agos man ka snam ke jing thmu ke ba kerpang balay balabu yaka ni ka sngi ka revival Sunday ka long way ba ki balang baro kinyo ya ka por ka bakarpang ban kan mau ya ki kam ya ki jingja bare ki jing tray ki jong mensim bakhoi ha ka jingem ka jong briu simat ha ki long yeng ki long sam bat ha ka balang hi baro ka way ka ba apan ban yo pat sa shisen ya ka jing penkhi ka jong mense bakhot hakabalang haki yeng ki sem bat haka jing ka jong u Kristan simet namar kata lakhme ilenti baki balang baro kini sim benta rente bat shirham ban rakhe ya kani ka sngi ka bakarpang da ka bakan mau baki program baro kat bala nado ki jing ruai ki jing duai ka ba pule ya gaktien ka jong blai bar ka jeyete ya salap kin theo bet cha ka jingja cha ka jing shakikam bat ka jing tre ka jong mense mbakhoi kom ka jing ya te ya salap ka balangkat ha ka ni ka por Nakwa bagin ya puson halor jong kani ka benta na ka kitab ka kam ki apostol kalanong ka baar ngan pule ya ka dekhat ka basaw bat la pendap ya ki baro dau mensim bakhoi bat ki la yasdang ban kran ya ki weipat ki thulit kat kumbau mensim ula aibor ki ban kren kini ke long benta kabang kwa bakan long kum kan nong rim jong ka jing selok ban labu kum ka phang preng jong ka jing ya selok kalong kata ka jingem kabala pendap
da mensem bakhut. U apostol Lukas ubadai nang tha ya kane ka kitab kikam ki apostol. Ulabu record labu jing tha bha ben pa bin. Halor jong ki jingja ba platam. Haga jingwan hiar jong mensem bakhut. Ha ka singi Pentekas men ar hajar senam tam mensua. Ya ka bala penkup bor. Ha kita ki nongbot ki jong utrai Jisu. Ki bala yai up but dem diap ha ke jingduai. Hado sipeu singi. Hadin ka jingkiu no ka jong utrai Jisu Christ. Siapneng. Let's say Nila ban kali uneu mensem bakhut. Katkum kajing hikai song tunrai jong ka balang Presbyterian ni ka bangi ngai bat ni priang. Katkum ka article ka balai. Laong bahaka long belai ka Godhead don lie person. Ukpa ukun bat mensem bakhut. But kinelai kilong uwe ublay. Padahal artikel ka bandriu laong syu bau mensem bakhut uba mi naukpa bat naukun upenlong ki breu kinong yo bentalam haka jing penem udah penkendo yaki syapang kapop. Bat ya kejeng lanot jongki. Udah pensai ya kejeng mut jongki. Haka jeng tip yau Chris. Pentemai ya ke mon jongki. Udah penkongu baru ai boriki ban priang yau Yesus Christ. Komu try bat unang penim. Bat udah try hapok jongki. Bat ban penmi ya kisah jong kahok barok. Namar kata kabang akwa agak ke por ya kabangin ya kamplet ya ke jengbot bari ke jeng perkhat jongi. Ha kani ke jeng syakri galong kiba komno kita ki breu kibala pendap dau mensem bakhut. Hadin jong ka jengwan hiar mensem bakhut. Ha kita ki senran kibala yai up ha Jerusalem laong bagaladon ke jingja kaba pelabat ke bompat juja menoru bat kata kalong ha kaba ublay ulawan ban pendap ke jong ka jingkular ka jong u ha kane ka sngi ha kene ki senran ki jong u kumta laong bala pendap yaki hadin bala wan kendet ke jeng sawana beneng kum kala ba kaba be kertap bat bala pendap yaka yeng barok kawai ha kaba kila yashong bala penpau haki kita ki tlet bapai penat kum kading kala syong halor uwei pa uwei naki bat la pendap yaki barok dau mensim bakhut. Kira ki breu ka kadak ka bapau sabar kalong ka meningkong kalong bau pentemai ya ka jengem jongki nadong sadong mensim bakhut haba wan ya ka ban wan jungo ya la ka jongki jing tau ki ba kodor jong u kiba ki jong u ki senran ki jong u ki nongbot ki jong u open temai ningkong ya ka jingim jong ki na dong sadong katkum ka gospel ka jong Yohanes kalnong ka balai hagad khat ka balai bat ka basan layathu yangi ya kata ka jingyakran ka ba kerpang hapdeng jong uwei na ki riu krau ki riu dan buram hagad ko por belatip komu nika dimas
But habau ne ubreu ulawan how try Jesus menmit ban lakwa ban kali now try Jesus da kumno unle ba unyo ya kata ka jingem ka ba bom jukot baru Jesus ula jubab hau da ka ba ong ba day ban kapat yame day ban kapat yame bat kani ka jing ong ka jong Jesus ka la penlengo ya unau briu ubakrau bat ula ong kumno la ban kapat ya briu hato la ban lek sot yang sya ka kpo jong ka khmi ka jong baru Jesus ban pensyai ka ne uang ya ka balakhan ka do kalang do bat ya ka balakhan ka mensim kalong mensim namar kata day ban kapat ya briu ba unyo ya ka jingem ka ba bom jukon upol hakashiti ka ba ar sekinong korin kalnong ka basan bat kerkhat ka ba khat nyeu ulakran ya ka ni ka wei ka benta ka ba ulaong komta ladau uero udan hau khris ulang ujing thau ubatmai ki ero ki barem ki laduna hakami ki baro ki la jalong ki batmai ngiken mau ya usim David ubreu haden baula le iki artli ki pap ki bakrau haka baula claim ya ka Bathsheba ka balong ka tengah ka jong Uria but ban buri ya ka ne ka pop ka jong ka jingle pop ka jong ula le saka wei pat ka pop bat kata kalong ha ka ba ula peniap no ya utnga jong ka Uria hadin bau breu jong ublai ulawan ban kran hau Nathan ulawan ban kran hau bat ulalai ya ka ban pen pau ban pen sngau thoyu ya ka ta ka jinglong ka baudan ka jing sngau bit sngau biang ban bat u sngau tho ha ka jing sngau tho jong ba amdan mano bala ban tip ya ka ni ka pap ka bolale Henry hadin bau Nathan ula ai ya ka ni ka history ka story ka beret ka nuksa ya u David bola ong bola don wei briu ha ka ni ka hima ka jong me uba don shibun ki langbrot bat ki jingri ki basngai ki masi bat ki langbrot ki basngai Henry haba wan ki parlok jong banya samit lambat ulalet shem ya ka langbrot jong upara marjan jong ubadon tang ka wei but kani kala kta shibun kala penbitar lap ya usim David but kumta ulong ba kumutau briu udai banyo ya ka jing pen stam but kumta hang ni une ubriu jong ublai ukdeu ba uta ubriu dei mame kos im David dei mame naba medon sibun kitnga bat kitnga clear jong me Henry mila klim ya ka tnga jong Uria ya ka Bathsheba bat kani ka jingle kani ka jingkran kani ka khubor kala pen sngau se thang yau David bat ula dam ula phai sau blai
bat ula duai ba ublay un map no yu bat kumta ula sna ya kani kasam kabasan puai ha kaba ula ong ula duai sau blay ula penmap na ublay dakini kikten to isne yanga ablay kat bakum ka jingle isn ai jong me kat bakum ka jingken rei ki jing isn ai ba jem jong me to pendam no e ki jing palat jonga to sat khu yanga na ki jingle bom hok jonga ba to pen khu yanga na ka pop jonga shu ula duai sau blai wang to pen khu yanga dau hai sop tengan long khoi to sat yanga tengan khamli banya ka yor to pen long bangan yo ngau ya ka jing kmen ba ka jing ngau ba ba kita kis eng ya ki ba melapen khen kini yo sat kmen to buri ya la ka khmat na ki pop jonga bat to pendam no ya ka jingle bom hok jonga baro khot ka ba si pheu ong to penlong ka donot ka ba thamai hapo jonga au blai bat to pen thamai ya ka men sem ka ba bet hapo jonga wat brat no yanga na khmat jong me bat wat sim no yo men sim ba khoi nanga to ai pat hanga ya ka jing kaman ni ka jing pen em jong me bat to Christian yanga da ka men sim ka ba kloi ta ke long ka benta ka bala pen kelapat yau David hadin baula le ya ka pop ngiyo i ya ka nuksa bau blay ula map yu baraden bau blay ula map yu ula sna ban ula thau saya ka way pat kasam komu breu ula mat ya ka jing suk ya ka jing kemen ula yo mat ya ka jing map bat kumta ula thau saya ka sam ka balai puar lok bat ki para banget ki ba et ki jonga hau trai na margata kane ka benta ka penkan mau yangi ya kata ka bor lane ka jing ka dur ka ba thamai jong kita ki breu ki bala penkup da ka bor ka jong mensim ba khot jong blai ki sunran ki jong jisu hadin bakila yo mat ya kane ka jing pen kop ka bor jong men sim ba khoi ki ngau thu ba ki ai baro ka jing long jong ki kala du no ka jing long ka ba rim jong ki kala du no ka benta ka ba ar ka ba ngiyo i ha ka jing em jong ki breu ka bala pendap do men sim ba khoi ka long bakila ban sei ya kita kisah ki jong men sim ba khoi habang ipule ha kani ka city ka jong apostol Paul sakinong Galatia kalnong gabasan ka dekhat ka ba ar puar ka kren ka thu yang i hang ni ya kita ki khandai tli ki so jong men sim ba khoi bala penkop ya kita ki nongbut ki jong Jesu ki ba la penkop da ka bor ka ding ka jong men sim ba khoi jong blai bat kita ki long ka baning kong ka dei uong ba ka dei ka jing e ka dei ka wei ka benta ka bangi ngau tho bakadei ka benta ka jong blai kadei ka jinglong tunrai ka jong blai ulong ka jing e Henry ki breu ka jong u ka perthai ki jaj benreu jong ka perthai ki dono ya ka ne ka jing e
kabalong ka wei na ka jinglong tunrai kabagorot tam kajong ublay hi bat namar kata kila du no ya ka jing it kila le pop kila du ya ka jing it kajong ublay kila landat no ya ka jing it kajong ublay bat kumta haba kidan habala pendap ya ki daw mense bakhut jong ublay kila bandan ban yok pat ya ka jing it ban ka jing it nadu nalayeng lasam ha ka jing long si jing sisam ha ka em langga salang bat ha ka balang ha ka ri bat ha ka jat ben riu hi barok away menta ba ar lana usak ba ar jong mensim galong ka jingkemen kala du no na ka jingem ka jong gibreu dap la pendap ya ka perthai da ka jing thang jong ka jing ngausi ki badai ki bor jong us saitan us em jong ka jingdum ka jingkemen kadai ka benta ka bala bu bet da ublay baki breu kedai ban dan ya ka jingkemen ki breu ki jong u kedai ban mat ya ka jingkemen ha ka jingem Henry haba em ha ka perthai ka badap da ka jingthang da ki ki bor jong ka jingdum ki balawan ya ka ban syok kertap ya ka jingem ka jong ki breu la judu no ya ka jingkemen na ka jingem ka jong ki banamar kata ka penlong ya ka wenra ya ki pop ki babun habala du no ya ka jingkemen but habala pendap ya ki breu do mensem bakhot ki long pat ki breu ki balau yo ya ka jingkemen ka ba amdan mano bala ban batai ki long ki breu ki badap da jingkemen haki kam ki kti ka lait kawan haka keren ka khana haki benta baro kitab da ka jing rki ka jing kemen haka jingem jongki kalong ka jingem ka basaki sha ka perthai ya ka ta ka jinglong tanrai ka bala kersoi do mense makhot jong blai ka benta ka balai ka dei sok jong ka jing suk ka perthai ka la du no ya ka jing suk na du na eden ki breu ki benengkong ya ki ba ublay la tha kam don shu ka jing song suk ha ka yeng wara ka yeng ka jong u adam bat ka em hap deng jong ki ne ki khon ki jong ki ban mar kata ka penlong hadu ba ukwan uhap ya ka ban sim no ya ka jingem ka jong u abel namar ba ka ne ka jingsuk kam don shu ublay uday utan rai jong ka jingsuk baru jisu dai us em jong ka jingsuk laong ka kitab ka jong isaya kal nong ba khandai ka khat ka ban riu laong baka way na ka title la ne ka kerteng ka jong jisu utau khulung jisu la khat ya u la ne ka title ka jong ka long ba ulong us em jong ka jingsuk komus em jong ka jingsuk utrua ya ka jingsuk ka ba udon sya ka perthai sya ki nong bot ki jong u bakila ban yo pat ya ka jingsuk ha ka jingem kat no ka long ka bas ngau kemen la ki breu ki yo mat ya kata ka bor la ne ki bela yo penkop da ka bor ka jong mensim bakhot kin yo ya kata ka jingem ka ba dap da ka jingsuk try jisu ang ha ka gospel kat bakum u yo anes kal nong ka ba khat sao ka de khat ka ba ar phun ya uang
ya ka jingsuk nga ino hapi ya ka jingsuk ka jonga nga ai hapi om kumba kata ka pertai ka ai henry nga ai manga hapi kani kam yade kam don benta ai ruam bat kata ka jingsuk ka bakenja pertai ka bak pertai kala ban ai kalong limited ka jingsuk ka bak pertai kala ban ai kalong tang sipor kamlong permanent re ka jingsuk ka bau Chris un ai ka dei kata ka jingsuk ka ba yaine bom jukun hagita ki bala pendap dau mensim bakho jong blai Paul haga city jong u saki Philippi gal nong ka saw ka de khot ka ban riu bat ka ban yau ang wat khusla ya ka ai ru henroi haki ai baro haga jing da ka jing duai ka jing karpan lambat ka jing ai ngo pentep ya ka jing pan jong phi sau blai te kata ka jing suk ka jong blai ka ba palat ya ka jing sempang baro kan ri jajai ka ni ki donut jong phi bari ki jing mot jong phi au Christ Jesu minta ka ba sau ka dei usok jong ka jing sha slam so ki jong mun sem bakhut ki dei ki ba pau hau briu bala pendap da mun sem bakhut ki long ka jing sha slam ka jing sha slam ha ki ai baro endurance lane kata ka jing sha slam ha ki ai baro ki benta jong ka jing em blai kwa yakin nongbot jong u bakin long ki breu ke bala bani aisha bonsen ki kam jongi ki jing thmu ki jongi ki fail no kimla ban poi lani ngimla ban penlong kam yaki namar kan ka wei ka jinglong ka ba breu dan ka long ka ba ngi ki breu ngi dan ka long ka jing bom la ban aisha slam badene kata kadau habangi duai ru ngimla ban Absalom lano ba ublay un jubab no ngikwa ban yo no menta ngikwa bakan jano kumne haka jingim ka jongi ka ka bangi pan na ublay namar kata haba kita ki bala pendap dau mensem bakhoi long ki briu ki bala bani Aisha Aslam kham tam bala bani Aisha om tang ki badai para briu Henry ka jing Aisha Aslam kalong ya ka por jong ka jingwan arsin ka jong uje sukres ban up ya ka ta ka por ka don kam ya ka jing la bani Aisha Aslam ka benta ka basan kalong ka jing les bun kane kalong ka way na ka jinglong kabala jandu no haka jing im ka jongi kum ki briu haka im lang ka sa lang ka jongi nadu na ying na sem haka society ka im lang ka sa lang haka ri ka jongi bat haka pertai wat haka balang ru kane ka jing les bun kala sedang bandu no naga jinglong tenrai jongki Kristan namar kata ki para banget haba umen sembakut uyo bandap shan bala pendap shan ya kita ki bau blai ula penkop yaki ula the yaki kila yo ban priang yo men sembakut kila ban le yaki na ka benta ki weipan ki nagabenta ki khun swat ki khun rangli ki riu kan thai bat ki ba pang ki ba sitam ban le jngo eki ban le ban ya sunran le meki ban le ka ba bha nagabenta jongki khamtam ki tu ki ba duk ki ba than ki rangli ki joki ka nega jing les bon ka don kam sibun ha ka imlang ka salang
bat haka balang hi benta ka ba henreu ka long ka jing bha usa jong ka jing bha bodon ha kita ki breu ke bala penkop dau men se ma khot jong blai ka jing bha kalong ka weipat ka benta ka ba kodor ha ka jing im ka jong breu ka ba ki breu kila ya ka ben pau se ka prathai ya ka jing long ka ba ki don lengba ki kam ba bha ka ba ki jing kren jong ki long ki ba bha ki jing mot jing prakhat ki ba bha ki jing le ki ba bha bat ki baro ki ba pau shabar haka jingem jong ki ka dei tang ya ka jing bha bat namar kata ublei ukwa ban pen pau ya ka jing long ten rai jong u ba ublei ulong u ba bha ha ki baro haka jingem ka jong ki breu ka benta ka ba nyau ka long ka jing yai ne uso jong ka jing yai ne ka ne ka long ka wei ka ba don kam ha ka jing em kristan ka jongi ka jing yai ne om tang ha ka jing em kristan henrei wat ha ki wei pat ki kam ki balong sabar ki bom ya dei bat ka jing em ka nyam sim ru ki be dei bat ki kam ki jam ki jongi ki be dei bat ka jing mot ka jing prakhat ki jing le ki kam dei ban don ka jing yai ne bat habadon ka jing yai ne ka don ka jing scam ka jing yai ne ka long ka wei pat ka benta ka bapun kan mau yang ni baki snron ki jong jisu kini ki balai omat ya ka deng jong ka revival ha ba kila mi nang ni baki lek ki snrani jisu ki lek ya ka banialap sekeleng ka pertai ki yai ne hadu ka bakut ka jing em jong ki yai ne ha ka jingat ka baki ki don sibun ki briu ki riu blai ki bala yau blai ki ba yau jisu ki la ban long ki ba yai ne dei namar bala pen kop ya ki da ka bor ka jong men se muk hot jong blai ban yai ne am don su mano bala ban peniklat na kata ka jinglong lane ka jingye dei ka bangidan kombo ong pol wei wan priya khlat yangi na ka jingye ka jong kres amdan ong upol marka ni ka long ka jing yai ne pol aga sithi jong u sekinong kolosai kalnong ka baar ka dekhat ka ban riu ong komba pila priang yau jisu kres ubau trai kumta to ya jau bala pensu thit ya phi hau bat bala penne scam ya phi aga jingat kom bala hikai ya phi ken pinang roi no haka daga jing aingo kari ka long ka daga jing yai ne ka dor le ne ka bor jong ka jing yai ne ka jing em kristan ka benta ka ba pra ka long ki so jong ka jing jem not try jisu ka dur ka jong u ka jing long ka jong u ka jing em jong u ulong u jem not u lui bat ki snran ki jong uru wa baki kin long kita ki bala pendap ki badap lane ki badan ne ga jing long jong ka jing jam not habau men sim bakhut upun kup bor nila bandon ne ga jing jam not ka bakhat du
bat ka bakhandai ka long usok jong kata ka bor bala ban sunshar yalade ka bor halor lade kanai ka long ka weipat ka benta ka ba kodor ka bangi dai ban don ha ka jingem ka jongi kom kibreu bat kham tam yang ki kristan ka bor ban sunshar yalade amdon mano bala ban penbor yangi ladangi don ya kan ka bor ban bat halade ki jing pensoi usaitan bat ka pok kinamla dalai ya ka ban pengam lana pengop yangi ki jing penthame jong ka perthai kinamla ya ka ban penkelon yangi ya ka ban kring yangi sia kita ki jing thala jongka bat ka ne ka bor haka jingmut haka jing perkhat ka bor haka jing sngau thu ka bor halor lade halor jong ka jingai ka bangi don ka bor ban sunshar ban bat scam ya ka jingai ka bangi lap diang ka benta ka balai bat ka bakhat do kita ki breu ki bala pendap do mensem bakhoi ki yo ya ka bor bar ya ka jing selur ban yeng na ka benta ka gospel ka jong Chris u Jesu ka gospel kat bakum Lukas arpo saul nong ka khat ka ba sau phundai ula kular kumne ha khamiru nga pha ya phi ya kata ya ka bala kular ukpa jonga henrei phi to yai shang hagata ka nongba Jerusalem tat anda an penkop ya phi da ka bor najrong tat anda an penkop ya phi da ka bor najrong shu utrai Jesu ulakran ula kentu ya ki senran jongu kat kom ka kitab ki kam ki apostol ka nong ka banengkong hagaduk hat ka bapra ka baula kular uang henrei pinyo diang ya ka bor andalawan umen se makhoj happy bat pinlong ki nong playanga ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat hadu kabakut kaperthai habangi phai syak kani ka jingja ha ka jingwan hiar ka jong mense bakhoi ha ka sngi pentekas rai Jesu kumbaula kular ula pendap ya kani ha ka bala pha no yau nau mense bakhoi bat hadin bala penkup ya ki senran dau mense bakhoi bat kilame na ka to ka kamra ka baki shong jar ka kamra ka bakila ri kila shong ri hangta bat ha ka bakila shong ban duai hadu shi pausngi laong baraden bau mense bakhoi ulawan hiar haki kilami blood nagata ka yeng nagata ka jaka ka badum ka bakenja klem don su ka jing septing baro ka jing septing kala du no haga jingem jongki bat kila slur ban saki ban pla ya ka kerteng ka jong Jesus Christ Petros laong bahagatai ka ju hi ka sngi hadin bala penkop yu dau mense bakhoi la penkop ru yu da ka bor na jrong kom bala kular utra Jesu ulami bat ban yalap
hapdeng jong utau pajba babun. Banelap hagani ka sngi Pentecost. Ha ka ba hadu lai hajar ki mensim kila pediang kila kela ka bamut kila pediang yau Jisu. Bat kane ka long ka jing ka sngi jo ka jing sedang jo ka jing seng ya ka balang ka jong ublay hagani ka sla jong gane ka pertai. Ka balang ka donkam sa sisin pat ya ka ding jong ka ri Bible kom haga sngi Pentecost ka donkam ru bandon banmi kita ki Petros ki bakenja mensim na ki khot jong ka ki breu ki bala penkop ki bala pendap dau mensim khut bat bala penkop de kabor ka jong u bat ban long ki baslur ban pla ki baslur ban yeng ban yalap syaka pertai ya ka kerteng ka ba em ka ba don bor ka jong tra Jisu lak bat ki para banget ki ba ki jong namar kata haga bak penkot no ya ka ni ka khubor haga ni ka janmet kwa bagani ka jing rakhe ka jongi ya ka ni ka revival Sunday manda ka snam 8,000 arsan to kandalong kabla pendap dau mense bakho jong blai ya iwe pe iwe baro kibala yo benta ya ka ban syakri ban rakhe ya ka ni ka sngi ka bakerpang kenang bangila ya ka ban pentemai ya la ka jong ka jeng im na dong syadong penkala ya ka jeng im jongi na ka jinglong ka barim sa ka jinglong ka batmai bau tau briu ubal temban unang do na badu tau briu batmai unang san ka jeng im ka jongi ka baar ka balong ka bangilong kita ki bala ban sei ki so lane ban penmi kita ki so ki jong mense bakhot bat ka balai ka long bangin long kita ki bala ban yo diang ya ka bor ka jong mense bakhot bat ban pla ban yalap ya ka kerteng ka jong trai jongi Yesus Kristus ha ga ni ka ri ka ba e ka jongi bat sakeleng satlak jong ka perthai to blai un kar khu lengba ka ni ka jing slok ka belengkat benken mau yang i habang ni rakhe ya ka ni ka sngi nginyo ya ka benken mau ya kita ki breu ki bala pendap dau mensem bakhoi ki dan ya ki ne ki jingkar khu ki bakerpang ki bau blai u ai haki blai un kar khu yang i tong ine duai kumne au blai ubau pa jungi ubhab neng kadang idap jaga jing sengau ngu kabakrau namar kane ka sngi kabakerpang kabangilayo ya kane kalat ya kaban syakri ya me bat ban yaro ban kentiu nam ya me ban ken mau ro ya kata ka sngi jong ka jing wan hiar ka jong me lingbau mense bakhot ka jing kular jong me bat ban ken mau bakita ki breu ya ka ba me mela penkop da ka bol ka jong mense bakhot kidan sibun kidak ki bapau haga jengem ka jongki yarap yang iru namar kata haga bangin mi nang ne naga ne ka jeng syakri ka jongi ai bor yang i bangila ban long ita ki breu ki bala ban kala na dong sadong ban pen kala thmai le ka jong ka jengem bat bangin long kita ki breu ki bala ban sai ki so babha ki jong mense bakhoi batru ki bangila ban yang haga de ka perthai ban yang ban sakhi baga jingem jongi kan long naga benta ban plai ka kerteng ka ba em don bor bat bangin yo ia ka jing slur tat hadu
Bangin not ya ka ban yeng. Banyalap ya ka gospel. Kom balale kisnran. Hadu ban ai tiru ilag jong ka jingem. Nakabanta ka kerteng ka jong kresi. Ai bor na markata baka balang kadang penmi ya ki bakom kita ki brio. Ko try kan rat to say. Na ki khat jong ka balang ka jong me. Bakin mi ya ka banyalap ya ka jing sisa jong ka ktin jong me da ka jing slur. Try bi na markata to kur khuyangi. Bagi ai baro ka jing yatay ka jing selok jongi. Kan long ka ban penyo yang i ka mensim ka bat basirham. Ya ka ban kit ban ba ya ka kham ka jong me ban syakri. Ya ka kerteng ka ba imdan bo jong me. Na bagi ne baro ngi pana kerteng jong me try belong no pad em jing yu Jesus Christ. Nadu menta bat chudu ki arta ki ba bom jukun. Amen.